im ya ka jing im kabala ban shani ahu blai ban ya ka ba shani ahu briu namar ka jing mane thala haki kamsniu pensngo umos Archbishop Victor Lengdo ka jalaniam Shillong haka jingker ku yang mane thamai haka Shillong Solaper sub district Dingpaso jong ka shnat niam pentor umkra Saint Peter and Paul u Archbishop Victor Lengdo kum ukongsan ban pen benta ya kamas ba khoi haka jingker ku yang mane thamai ya ka ba ainam haka donot ba khoi tam ul ai ka jing sneng jingkraw kum kir briu ki bating ya ublei kisngo thu ia ka jing im la jong ban shania ahu blai haki briu ka bencingai ia ka jing ya dei ka bakan jablai ka jing yo ia ka ying mane thamai ka dei ka jing pen kan mau ka jing khoj jong ka man sim ban ya kren ya khana bat ublai u Archbishop Victor Lengdo haba ban rap ya ka jing im briu ka banun kam ya ka jing shania na ublai kum ka ying ka ba shong basa ka ba ai jing da shu shu ulong kum kasnong Solaper ka balayo ya kayeng mane thamai namar ka jing shania ahu blai balayo ban pendep ban yo ya ka jing mane blai man la kasngi ublai ulakan tu ya ki pajba blai khamtam ya ki pajba Solaper bandon ka jing shania ahu blai na ka jing don jong kayeng mane kalong ban ya jan bat ublai ban rap u Archbishop Victor Lengdo haden ka jing ker khuyeng mane u Archbishop Victor Lengdo ul ai ka sakramen jing pen scam ya ki khun samla bat ke jing ai komenian ya ki knarit haka jing ke khuying mane lai sanran lang da unong sharai rangba kasnat niam pentor umkra usok blai Lawrence Nongse usok blai Barnes Mauri bat ki wei ki lengdo sok blai harangkat ki nongilam ka parish council bat ki paj ublai saya ya khuying Jishuan hasnong hathau hakem lang salang hagari gajat benriu chungi namar kata ken mau kayumani kadai kapadengdu kalong breman briu chungi kajinglong kristan chungi ban shakriu blai man lagapor man lagasngi tagum kani gasni bagi don kani gimani aingu yo blai nyero yo blai nakapadang kajinga ya kani kayumani ikarpa ikani kashinong Solaper ban ha pilayok gimani ban penkhoi nak kapor ban ye pramapi ban yatli ban abha yamya kasalong kalat jingker khu jong play hakashnong berkawai haki yigesem jong pi iwei pa iwei to play unyai ker khu kardo yapi man nakasngi tegani kasingi igni khanna ban penkre iladi ban penyang gani kasakamen jing pan scam khanna samla barit baro kade kesakamen kat pelong rang ba ya pi ban yang sakhi yu jisu haka jim jong pi man la kasngi ban yang sakhi yu jisu naka ktien naka kam naka jingle jingkam naka riam ka pe naka puram ka kor naka tibriu tu play nama kata le pha nama kade kesakamen kalau kesakamen ban yang sakhi ya utra jisu